admin bang pedi dengan pedi cak no mio jika bang jong bang sa ke depan bisa bang berkat lem ta kene jika wih ne bang pelaj pinang ne bang yo bang jong bang sa bang yo ke lekau le ya nang ne berkat baru kita jadi im hau nang ne ledekan pinang ne be pinang ne wih pedi cak no ke jika putra mio wih put ne di im yam de dong boy kublis bun ngubah berapa ki ba ebron lang ne qua ban lai tăng cái dinh tép bát kamadan tak spur mà we bro ne ka kin chong ne lang ye mi ngri ma ti din ne ye thang ni kala ye thang ni koi ye ya ni jing min toy man ko por bang sang kil khon kil siu nang ta sing hat ni om lu mala ye im hat ta ki jing du rei bang ong he bang ye khang no thi nang ne bang ye no mo wi ke hing bro kai chut ne ne ka bri ku sai a thut ti po mà phải đi chăng nó ta bật khát ấy cái ta phi cái hàng mà phải đi chăng nó cái con cái sông mà lăng thì non cái ta cái gì nhiều với nàng này rõ lăng nhìn ba đi suy dài im dài mà luôn mà là thế là đặt khang lên bớt sát thì sao cái ta này phải uy được chăng nó cái gì cả bằng thét rõ mày phải sao bằng thảo huynh mày phải sao im mình mất cái bò này na đệ săn phao xem rau phao xem im mình kịch bài giờ sai này đã huy tiền nó mà đi im tiền nàyแต่ละดักข้างผู้เสียนอพี่นางเลยต้องอายยิงมุดจังนั่งยี่เพชรจังนั่งยี่หูดกระตา ta ki badan hang ne bero kan kapor ki kerpat jur ma bang mi ingi ya sa ngi song hang ne adu ngi dang khna iya im kan ne ke jaka tingir pat ya saru kan so ya kata pangi na du khna ngi dang syong dang sa hang ne adu ime i pa i jaka jong ngi ga dai hang ne kum kinang sang sinang hapo kasinang hat mai pelun ngiju perkat kuslai bakan don baik kejing ke sainarsia bat ngiju perkat ru hang no king ngin persngawai kene kejing jangi te kum kinang sang sinang ngikermen bakalong kakaboy ngi ban persngaw hapi ki badan hakabor nag banta kane kejing ke sainar ngidap da kejing kermen hapdeng kejing du jing kermen kum kinang sang sinang ki badan hak bordar bat ke Bangladesh to kum kinang sang sinang ki beduk ke barang le ni persngaw hakmat jong phi ki beriu ka ain bat hakmat ke sarkar badan borom bapin sungo baha ladalong ka bala bapin penne pensa lemia ine ijaka jong ni kum ba ka jolong ngim persya i ke jingkar saina sebar jong kana kasinang jong ni kasinang jong ni henry tang ha ine area henry tang ha ine area sinang badan kaying bariu najing tem hadu purwa kasmar namar adang indo ikane kasinang kalong kejingkor dit ke bakrau ini kinang siang sinang ki badan hang ne namar ada ke sarkar ke penan kambai yala ka ai ban kair bai kum baka de ban long ngela yelong bai kum ki pedwer hala ke jam ke sinang namar lai na ine sinang bangi siang isa ngim dan jaka bat ngim dan pisaro bat sinaing om tang kata kalau boru ini artat kijing nakabanta yang ni Mantan ngila ilong ke meeting lani kita ke hearing namata ke ke boda fencing ne buat mai te nakalian ke bisa lawan nikmat do company commander do commanding officer ban nakalian ke NBCC lawan nikmat do project manager ban nakalian juga komen makliar lawan nikmat do SDO civil penusla bat i video de kumba plai ba plaski ba bun hinap dang ki pai ba ki pasya kane ban snai kane ka fencing sis pa san poyat na u pillar na international border de kumbal pi we pue kila i pani lagi jong kinia kila ong ba ladangi sya kane ka fencing ba kin paning sis pa san poyat na international border te ke jingdu kolong ko bakrau ke banengkong ke jingdu kolong yaka Jakarta Brio
kejaka tebriu kede kejaka ngidon tang kene kuwe ne po atmai baro kiniam Kristan bat kebom de Kristan ru ngitep akane keju jaka ti kumbal plai ba akaleng kejing le nem jongi ya kibayam ya kilum ni tem ni syai bu sentiu human wadap senam ni syai burom ro iki syai le duai de le piran ya ba ki ini ki bai ba thon jongi ki nong yap kin nang kerku yang ki badang im te kata hi kamen point bak sha te ka baar kalong ya kane ka madan lada kane ka madan kandu no kejing tu ko bakrau long ya kisam la jong kane ka madan kade ko ina ka madan ka ba ki kena sama jongi kiyo ban peni kiyo ban praktis ban peni lagi jong ki sap ki pong kamtam ay kaliang ka sport ba kuwe but day lang ba kane kamadan kiba ki yo ban kilan men ki klet lut ya ki jingmlin besniu kum ka kiat drop bat kuwe ti ngi kerpat ju ri sarkar pa kan pelai nak kane kamadan kum ba ki pai ba ki sang bat ki kwa kum ta te kabalai pan kalong ya kini kisnong lada cispa san poyan kin penhap apo kane ka area kini ki ying song barok khoi kin hap lut support bangla lada kini ki ying ki hap support bangla te kejing singai dong im dan su te ngila bandu te majority kumba pi ngi khawa ne bun ki bru bedu ki ba sukamai men singi ba men men te lada ki du no kane ka ying kasem joki kalong ka jingduokrau bat ko weru kumbang ong da epat kinsna hoi nakaliang sarkar kala bansiu andre kumba pi haka hearing mentan ba ki pai ba ki layeng ki ongim tre ba ka sarkar kinsna da kumwe andre ngi kwa he ini yeng basna i dalak jong kumsem basna dalak mi pa te kumtai kumba ki kerpan te nakaliang jong ki officer ki bla phak nang da ka sarkaro ki lai osgo ba ki lai i le jong ki kman te nakaliang ki officer yo ki bi sa pro kilai bat mantan ngilai wanya station spot ba kilai baka fencing ka kiu stay te la da ki implement ha ka ju ka line la nek alignment kuma ki ong te ka nek sedang bro khoi kan du kan dam no bat kan hap no cha po Bangladesh te tang kita hi ba ki pai ba ki yang mat persya te kerpat ju ria ka sarkar ba kan so ba ban skap ban so ya ke jing kerpat jang ki pai ba namar kum ha kane ka khem bale ki pai ba ki percha namar kim don option su da kum kim don su kono kalang ki ha ban percha but ka jing percha jong ki pai ba ro kam dei ba ki percha ya kane ka fencing ki kloi ya kane ka fencing ban priang namar ba dei tang kane ka lat ka ban yada ya ka jing sang jong i ki besa abora henry kumbolong ini i benta jong i kendo kendet kum ong na du lum step ne madan bat ka kane ki stong at mai ne ki kerpat jur ki pai ba ki kerpat jur ba ka sokar long hakno kono guduru kanile bansna nasenda jongu pila international border kele bansna lane kanwa da kinu kilat kelenti lada kim patla banwa da kita kelat kelenti ti i shwa kane kan sa kumtu lane status ko ni sapai pat ya ka e ba ka sarkar mekhalia kan ra khubor chaka sarkar India halor kane ke hearing ko umta singi but ke sarkar India kan ya so ya ke jawab jong sarkar na po Dhaka tang hitai kan notli ki long ying let's say ki bandu tem dunaya kan rupong rup sante kindan baik long ying bandu la bantam ro miso mende ro pi ong ga ada du ya ka jaka kan du ya kata ka jing itu dei te ka jaka puta ka de ka we na ki jing.com ha jim jungi bro balai ngi don kilan ax balai ngi don kilan transfer ax kita ki ak kilong ban penne pensa ya jaka puta jongi ki rit pai te ladang idu ya kane ka khando kindu ru jing itu ingi kum kinong sosnong nen atma lada kidu ya kane ka jaka kum no ki pai ba kini thu iki te ka jaka puta kadai ka jing pen itu yang i kum ka jai ru pai ha ka jaka chong ha ka jaka sa langi long seklau langi long chakano jaka ka benta jang koriksi ka jaka kadai bodon kap tong Neng kong neng Syam ai kublai ai Sapresto ni badai deputy chief minister ibla share ya meeting agak khat tarik bunai ban riu ajar ban riu ba leng ba jong i
ini ki officer badai pej jaga fencing BSF SDO Sibil BDO baru manager jongka NBCC ki lawan banlai ka spot inspection menta ka hatmai tena kaliang jonga kumurang ba sinong ba mikman nak menta ki paj ba ang pensngeu hang ne menta ba kitan riu phongut riu pho teli ki ying kin lech sai lai se phila ban ai ying kumba ai ki kharmator senong mensong henry hangi kinong kendong ka jaka de ka jing im phila ban ai ka ying henry phila se ban ai ka jing im dan bala ban ai ya ka jing im hangi kinong kendong ka jaka hi de ka jing im tengah kerpat kumba lalong mene ka meeting i ka de ka ba job paj ba ki layo ban pensngeu tengah kerpat ya isa presto ni badai nak kaliang joka sarkar ba ikit khialem nak benta kan ka sinong hat thamai nak benta mangi kinong kendong sa kanai ka thain riwar ba ikit khia nang ba lada kumnu ru ninyo ya kan jing job ninyo ka jing yada nak benta nu pa sinong badana hat thamai nak kaliang ki ha BSF ki ong ba kanai de ka order jong ka high court ka ba ai order sa ka sarkar India tika ya fencing ka ya bej keleng barawai dari India nadu nakanya kumari sadu ka Kashmir kila pensneu yangi lai nakaliang pat jongi rungi pensneu la ka jong ka jinge namar bakane ka jaka kamde ka wadang sudang menim kane ka jaka daki spasnem la long try mangi khasi te kumbang ong meneh ka meeting ba sa ka Kashmir sa ka kiwe ki state CNC jaka ru phiale ban yada ban khanglat ban yo ka Pakistan ne ka China hang ne pat balai ba himut ban ai kane la long kumban ai no sabang la wat laki kular makiru kin ailat kata ka ket ban sena ket fencing bangin yo rung sapo andai kam kata ka security kata ka asuran ngim thik na namar na kapor sa kapor ha bakalahi ke sarkar kalahi up company komandan ke company du ka kala ki kwa be jaga rai ba menta ngi kwa be ban yo ka rai ka basai ba ya ka hat mai la pelaj no ka fencing la ni ka ayat leng ba ba ju siro la